Ka sngi kaba 62. Ha ka kyrteng U Kpa, U Khun, Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Trai Jisu, to pynshlei ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid jong me. U Mynsiem Bakhuid, to ai jingstad, ai jingshemphang ïa ngi. Ka Gospel katkum u Lukas. Ka lynnong kaba 18. U Jisu u la kren ha ki kane ka pharshi, ba ki dei ban duwai barabor bad ba kim dei ban duh jingkyrmen. Ha kawei ka shnong la don uwei u nongbishar ubym sheptieng ïa U Blei bad ubym kheiñ snep ïa u briew. Ha kata kajuh ka shnong la don ruh ka riewkynthei kaba ïai wan sha u da kaba ong, Bishar hok ïa nga na uba ban beiñ ïa nga. Slem slem uta u nongbishar um treh, hynrei ha kaba khatduh u la pyrkhat, Wat la ngam tip briew tip Blei, hynrei namar ba kane ka riewkynthei ka thlia ïa nga, ngan peit ba kan ïoh ïa la ka hok, lym kumta da kaba ïai wan kan pyndik ïa nga. U Jisu u la ong sa nangta, To sngap bha ïa ka jingong u nongbishar bymhok. Hato U Blei un ym leh hok ïa la ki briew kiba ïam kyrpad ïa u bad sngi bad miet? Hato u leh tud ban pynïarap ïa ki? Nga ong ha phi, un bishar hok ïa ki kloi kloi. Hynrei hato U Khun u briew un shem jingngeit ha ka pyrthei haba u wan? U Jisu u la kren ha sa kane ka pharshi ha ki briew kiba kheiñ ïa lade kiba hok bad kiba ibeiñ ïa kiwei pat. Arngut ki briew ki la leit sha ka templ ban duwai. Uwei u la long u Pharisi bad uwei u nongkhrong khajna. U Pharisi u la ïeng kyrpad bad u la duwai, Nga ainguh ïa me ko Blei, ba ngam long uba lalot, uba leh bymhok, ne uba awria kum kiwei pat ki briew, ne kum utai u nongkhrong khajna. Nga shah jingit arsien shi taïew, bad nga ai ka shi bynta na ka shiphew ha na ka jingïoh jong nga. Hynrei u nongkhrong khajna u la ïeng sha jngai, khlem nud wat ban khmied ïa la ki khmat sha bneng. U la tied ïa la ka shadem bad u la ong, A Blei, to isynei ïa nga u nongpop. Nga ong ha phi, la pynkut U Jisu, ba une u briew, ym uto uwei pat u la man riewhok ha khmat U Blei haba u la leit phai sha la ïing. Naba ïa uba pynkhraw ïa lade yn pynrit, bad ïa uba pynrit ïa lade yn pynkhraw. Ki briew ki la wanrah ïa ki khunlung ba U Jisu un dup buh ïa la ki kti halor jong ki. Ki synran ki la ïohi bad ki la mai ïa ki. Te U Jisu u la khot lang ïa ki khynnah bad u la ong, Shah ïa ki khynnah rit ban wan sha nga, bad wat khang ïa ki, namar ka hima U Blei ka dei ïa kiba kum kine. To kynmaw, jar u bym pdiang ïa ka hima U Blei kum u khynnah rit, un ym ïoh rung ha ka. Uwei u rangbah juh u la kylli ïa U Jisu, Ko Nonghikai babha, aïu nga dei ban leh ban dup ïoh ïa ka jingim bymjukut? Balei phi khot ïa nga uba bha? U Jisu u la kylli ïa u. Ym don uba bha, lait tang U Blei marwei. Phi tip ïa ki hukum: wat klim, wat pynïap, wat tuh, wat sakhi lamler, to burom ïa la u kpa bad ïa la ka kmie. Uta u briew u la jubab, Naduh dang khynnah nga la rakhe kine ki hukum. Haba U Jisu u la ïohsngew ïa kane u la ong, Sa kawei ba phi dang dei ban leh. To die baroh katba phi don, bad to ai ka pisa ha kiba duk, kumta phin sa ïoh ki spah ha bneng, bad to wan, bad to bud ïa nga. Uta u briew haba u la ïohsngew ïa kane u la thang ïong, namar ba u la long uba riewspah shibun. U Jisu u la ïohi ba u sngewdiaw bad u la ong, Katno ka long kaba eh ïa kiba riewspah ban rung ha ka hima Blei. Ka kham eh ïa uba riewspah ban rung ha ka hima U Blei, ban ïa ka ut ban phrung lyngba i thliew thyrnia. Ki paidbah kiba ïohsngew ïa u ki la kylli, Haba kumta uei keiñ uba lah ban lait im? U Jisu u la phai ktien, Ïa kaba ki briew kim lah, U Blei u lah. Te u Petros u la kem ktien, Khmih, ngi la ïeh noh ïa kiei kiei baroh bad ngi la bud ïa me. Hooid, U Jisu u la phai ktien ha ki, Bad nga ong sa kane, jar uba ïeh noh ïa la ka ïing ka sem, ne ka tnga, ne ki hynmen ki para, ne ki kmie ki kpa, ne ki khun na ka bynta ka hima U Blei, un ïoh kham bun shah ha kane ka jingim, bad ka jingim ka bymjukut ha ka pyrthei ban sa wan. U Jisu u la shim kyrpang ïa ki 12 ngut bad u la ong ha ki, Ha sngap, ngin ïa leit sha Jerusalem, hangta kan sa urlong kata kaba baroh ki nongïathuhlypa ki la thoh shaphang U Khun u Briew. Ïa u yn sa aiti ha ki Jentil, ki ban sa rkhie beiñ, leh ibeiñ, bad ban thiew ïa u. Kin sa sympat bad pynïap ïa u, hynrei ha ka sngi ba lai un sa mihpat. Ki synran kim paiphang ei ei shaphang kine kiei kiei. Ïa ka jingmut jong ki ktien la buhrieh na ki bad kim tip U Jisu u kren aïu. U Jisu u la wan poi hajan Jerikho, bad uwei u matlah u la shong harud lynti u khrong. Haba u la ïohsngew ba u ïaid u paidbah u la kylli, Jia aïu? U ïaid U Jisu Nasaret, ki la ïathuh ha u. Te u la pyrta jam, Ko Jisu ko Khun u Dabid, to isynei ïa nga. Ki briew kiba ha khmat ki la kyntait ïa u ba un dup sngap jar. Hynrei u la nang kham pyrta jam pynban, Ko Khun u Dabid, to isynei ïa nga. Kumta U Jisu u la sangeh bad u la phah ban wan ïalam ïa uta u matlah sha u. Ynda u la wan hajan U Jisu u la kylli ïa u, Aïu phi kwah ba ngan leh ïa phi? Ko Kynrad, u la jubab, nga kwah ban imat biang. Te U Jisu u la ong ha u, To imat, ka jingngeit jong phi ka la pynkoit ïa phi. Mar kumta u la imat bad u la bud ïa U Jisu da kaba ainguh ïa U Blei. Haba ki paidbah ki la ïohi ïa kata, ki la ïaroh ïa U Blei. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. U Jisu u hikai ïa ngi, u ai ïa ngi ka nuksa lyngba kane ka pharshi ba ngi donkam ban long kiba ïaineh ha ka jingduwai jong ngi. Lada ma ngi ngim pat ïoh ïa ka jubab kaba ma ngi ngi duwai ruh, lada ma U Blei ngim pat ai ka jong ngi ïa ka jubab kaba ma ngi ngi duwai ne ka jingangnud jong ngi, ngi donkam ban long kiba ïaineh ha ka jingduwai jong ngi. Ngi donkam ban long kiba ïaineh ha ka jingduwai jong ngi. Kane ka riewkynthei ka la ïaineh ha ka jingduwai. Ba une u nongleh, u nongbishar bymhok u la bishar hok ïa ka da ka jingpyrkhat ba u ong ba lada um bishar hok, kane ka riewkynthei kan sa wan ban pyndik ïa u barabor. Katno lei lei phi tharai u Kpa bneng jong phi uba dap da ka jingïeit, un ym pynslem, un ym leh tud, un ym leh bym ïohsngew ïa ka jingduwai jong ngi, hynrei un jubab kloi kloi, un pynkloi ban wan sha ngi, un pynkloi ban jubab ïa ka jingduwai jong ngi. Kane kaba U Jisu u kwah ban buh ïa ngi iwei pa iwei. Kumba u ong, pan phin sa ïoh, wad phin sa shem, tied bad yn sa plie ïa phi. U kwah ïa ngi iwei pa iwei ba ngin long kiba skhem, ba ngin ïaineh bad ban ïai pan. Kane ka ïasyriem ruh ïa ka jingong jong U Jisu ha kajuh ka Gospel u Lukas hi, ka lynnong kaba 11. Ha ka por ba u duh hikai shaphang ka bor jong ka jingduwai, hangto u ai ka nuksa shaphang uwei u briew uba dang wan jingwan na ri ba jngai. Lada u trai ïing um treh ban plie ruh namar ba u ïadei paralok, lada um treh ban plie namar ka daw jong ka jinglong paralok, hynrei un ïai plie, un plie noh kloi kloi namar ba uta u briew uba wan ban tied ïa ka jingkhang u ïai tied. Ka jingïaineh ha ka jingduwai. Ha kane ka riewkynthei ruh kajuh hi, ka jingïaineh ha ka jingduwai. Kaba ar kaba U Jisu u buh ïa ngi iwei pa iwei ba haba ma ngi ngi duwai, ngi donkam ban duwai da ka jingngeit. Haba ma ngi ngi wan sha U Blei ngi donkam ban wan da ka jingshaniah, da ka jingngeit ha U Blei. Ba U Blei u ïeit ïa ngi, U Blei u kwah ban ai ïa ngi, bad U Blei u kloi ban kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei palat ban ïa kaba ma ngi ngi mut lah ban mutdur ne ban lah ban shemphang. Lada ma ngi ngi tip shisha ïa ka jinglong kaba shisha jong U Blei, lada ma ngi ngi ïoh mad shisha ïa kane ka jinglong bakhraw lane ka jinglong kpa jong U Blei ha ka jingim jong ngi, ngin ym lehraiñ lane ngin ym tieng ban pan ïa kaei kaei ruh. Namar balei? Ngi tip ba ma u un sa ai ïa ngi ïa kata ka jingpan jong ngi lada ngi pan ïa ki katkum ka mon ka jong U Blei, katkum ka mon jong U Kpa jong ngi. Ngin wan sha u da ka jingshaniah. U Jisu u kwah ïa ngi iwei pa iwei ba ngin don kane ka jingshaniah ha U Jisu, ban don kane ka jingshaniah ha U Blei U Kpa. Kawei ka jingkylli ba U Jisu u buh ïa ngi iwei pa iwei, hato U Khun u Briew un shem jingngeit ne em haba u wan? Kane ka dei ka jingkylli kaba lada ngi mutdur bha ïa kane ka jingkylli, lada ngi pyrshang ban ngam jylliew, katno ka long kaba ktah kaba U Jisu u ong, hato lada U Khun u Briew u wan sha kane ka pyrthei un dang shem jingngeit ne em? Ko hynmen ko para ba ïeit, hato un shem ne em ïa nga bad ïa phi ki briew kiba ngeit? Hato un shem ne em ïa nga bad ïa phi ba ka jingngeit jong nga bad jong phi ka rhem? Hato lada ma u u pynslem ban wan phai sha kane ka pyrthei, un shem ne em ba ka jingngeit jong ngi iwei pa iwei ka nang rhem shuh shuh ha u? Hato lada ka por jong ka jingwan jong u ka slem, hato ma ngi ngin nang rhem ne em kane ka jingngeit jong ngi ha u? Kata ka jingkylli ïa ngi iwei pa iwei personally bad kumjuh kum ka balang bad kum ka imlang sahlang. Hato ngin dang rhem ne em kane ka jingngeit jong ngi ha u Jisu lada ma u u slem ban wan, lada ma u u wan phai sha kane ka pyrthei? Kaei kaban jia? Ngi don ne em ban ong, hooid Kynrad, nga don hangne bad nga kwah ba ngan ngeit beit ha me, nga kwah ba ngan shaniah beit ha me. Ka bynta kaba ar ngi ïohi shaphang ka ha kane ka gospel ka dei shaphang ha kano ka rukom pat de ngin duwai. La hikai ïa ngi ban duwai, la hikai ïa ngi ban ïaineh, la hikai ïa ngi ban duwai da ka jingngeit. Mynta ha kano ka rukom pat de ngi dei ban duwai? Ha ka jingduwai ka jong ngi, U Blei u peit ïa ka dohnud jong ngi. U Blei u peit nyngkong eh ïa ka dohnud jong ngi. Ngi i hangne u nongkhrong khajna bad u Pharisi. U Pharisi uba pynman hok ïa la jong ha khmat jong U Blei. U leh ki kam kiba bha suda, kiba dawa jingïaroh suda. Hynrei haba u duwai ha U Blei pat de, u boast lane u ïaroh ïa la jong, u sngewkhraw ïa la jong, u pynkhraw ïa kine ki kam ba ma u u la leh, ïa kine ki kam babha ba ma u u la leh. Bad une u nongkhrong khajna pat de, ba lehse ha ka jingim jong u u la leh shibun kiei kiei ki jingbakla. Khlem da nud bad ban khmied ïa la ka khmat sha bneng, u tied ïa la ka sha dem bad u ong, to isynei ïa nga. Bad kata ka jingduwai jong u, Jisu u ong, haba leit phai sha ïing, dei une, ym dei uto u Pharisi ba la leh shibun bah ki kam babha. Dei une uba nongkhrong khajna uba wan da ka jingsngewrit, uba jingsngewthuh ba u long nongpop, bad uba tied ïa la ka sha dem ban pan map na U Blei, dei une uba leit sha la ïing la sem da ka jingman hok. Ba la long man hok, dei une uba sngewrit ïa la jong. Ko hynmen ko para ba ïeit, lada ngi peit ki jingleh jong u Pharisi ki dei kiba dei suda ki kam kiba ma u u leh. U shah jingit, u duwai, u ïar, u ai kaba ïa kata kaba ka shi bynta na ka 10 bynta ruh u kloi ban ai. Kata ka dei kaba une u Pharisi u leh, ki kam babha suda. Ha ka jingduwai jong ngi ha khmat jong U Trai Jisu, haba ma ngi ngi shong ha khmat jong U Jisu ban duwai, haba ma ngi ngi shong ha khmat jong U Blei U Kpa ban duwai, ngim donkam lane U Blei um peit ïa kata ka jingleh jong ngi katno ngi la leh. Ngim dei ruh ban rah ha khmat jong U Blei ïa kata ka kyrdan ban ong ba ngi la leh ïa kine kita, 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 kita. Na kata ka daw ngi dawa jingkyrkhu. Lada ngi leh ha kata ka rukom ka long thik kumba ma ngi, ym dei ba ngi duwai ban shaniah ha ka jingisynei jong U Blei, hynrei ngi shaniah ha ka jinglong hok jong la jong. Ka jinglong hok jong la jong. Lada ma ngi ngi shaniah ha ka jinglong hok jong la jong, kaba mut ba ngim donkam ïa ka jingisynei jong U Blei. Ka mut ngim sngewthuh ba ngi donkam ïa ka jingisynei jong U Blei. Hynrei ka ktien jong U Blei ka ong ba ma ngi baroh ngi long ki nongpop, ma ngi baroh ngi long ki nongpop, ba dei da ka jingaiei la pynim ïa ngi iwei pa iwei. Dei tang da ka jingaiei jong U Blei ba la pynim ïa ngi iwei pa iwei lyngba ka jingngeit jong ngi. Kane ka dei ka jingleh jong U Blei, ym dei ka jingleh jong ngi iwei pa iwei. Haba ma ngi ngi duwai, ngi hap ban don ïa kane ka mynsiem ban ong ba ma ngi ngim long ei ei ha khmat jong U Blei. Ba ma ngi ngi sngewthuh nyngkong eh ba ngi long ki nongpop. Ba ma ngi ngim dawa ïa kiei kiei kiba ma ngi ngi pan lane ki jingkyrkhu ba ma ngi ngi ïoh ha ka jingim jong ngi. Ba ma ngi ngim long kiba bit. Ba ngin kynmaw ruh ïa ki jingbakla ba ma ngi ngi la leh ban dem ha khmat jong U Blei. Bad haba khatduh eh, U Blei u peit ïa ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. U Blei u peit ka dohnud jong ngi ka don ne em bad u. Lada ka dohnud jong ngi ka don bad u da ka jingsngewrit, un sa wan ban shong ha ka dohnud jong nga bad jong phi. Hynrei lada ka dohnud jong nga bad jong phi ka long kaba sarong, ka long kaba hangamei, kaba kop ïa ki jingleh la jong, ka pynpaw kumba ma ngi ngim donkam ïa ka jingaiei jong U Blei. Bad lehse kata ka dohnud ka long ba ma ngi ngi khanglad ïa U Jisu ban wan shong sah ha ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. To ngin plie la ka jong ka dohnud bad ngin leit sha U Blei barabor da ka jingsngewrit ban ong ba Kynrad, me tip kham bha, Kynrad, nga la bakla, Kynrad, ngam dawa. To ai ïa ka jingaiei jong me na ka bynta ka jingim jong nga. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist junom la junom. Amen. Ko Kpa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit kaba me la ai ha ngi ha u Khun jong me, u Jisu Khrist u Hynmen jong ngi, bad ka ding jong ka jingïeit kaba la pynrhem ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kin kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen bad ka kyrkhu na ka bynta ka jingwan ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla ïa ngi sha ki nongbet symbai bymjukut jong ka gospel. To ai ba ki symbai kin pynkylla ïa ka long briew man briew na shapoh bad ïa ki jingthaw baroh ha ka jingkhmih lynti ba thikna ïa ka bneng bathymmai bad ka pyrthei bathymmai. Haba ynda la jop ïa ka bor jong ka jingsniew, ka burom jong me kan tyngshaiñ sha bymjukut. To ai ba ka jingaiei jong ka jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingthrang na ka bynta ki spah bneng. To ai ba kane ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad ka jingsuk jong u Nongpynim jong ngi sha satlak ka pyrthei. Sha me U Blei jong ngi uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh shi junom. Amen. Ko Dohnud Khuid Jisu, to isynei ïa ngi. Ko Maria nongrep jong ngi Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi.